phiêu bắt đầu khôn rồi người vợ lấy cái đặt cái mày không đoàn con ra đặt cái mày không đoàn con ra Porlok ha kaman kong ngi pen pau chi songo yo ble tragaran ha ka ba sai sian pat wala pen sham yang phi pat kom juru ha yang ngi pai pai we te ngi ngai ba pon da pen chong phi ha phila da pen i tu video ka bangi palaj ha ke ni si bat hoj da shisha isan eiru ha ga jo por I thamularu ha ga jo por bat kini ki laingot ke rangba kidai syai tagi pergi ba pala ka partai badli se dapi kendo le markmat ha phin khan su thu kham shai namar ka e ka ba magi kilong ki kham ya phen ki we pat te ka ni ka por ka bam ta pat tang hadir mengila dapat pelajar gitu video ada kali ngejongi kala yo ya kini ka kubor syapang kini ka langut si para ki ba pala shisha ni ki we pat ki brio bat kani kala pen sosi pat kala pen kendit om tang yangi hari ya piru lese namar